kan Namsha Nongtham Pastorate CE Union kan Pynlong ka gospel concert ka ban Shillong ha ka live hotel nai wing araja arpusa Madan football Mawhati ka ban sedang nadu ka live teng jan mit ka jing thmu jong ka ni ka concert ka long ban pin mi yau sin yang na ka banta ban ai jing rap shaki long yeng ki badok ki bajenja bat yaki khun swat ki badan hapo jong ka Namsha Nongtham Pastorate Kinoi shim banta ha ka concert ki ban pen shong shet da ki surging rai gospel ki kan thop yo Reverend W.K. Hujan uba Charles Marngat ki kan hon choir ki ba kan thop ya ka Shima Shillong Sufficient Grace Warba Sisters Gospel Triumph bat ka Male Voice NNTPCE Union ki don ru ki dukan ki badi ya ki jing bam tandrai Kumta lakhat bat la wers ngobha ya baro ki pajba bon wan ya shim banta shakani ka gospel concert